Shubor nakaslem jong unongsan hima. Usembut Menteri Rangba ubapet ia ketenat District Council Affairs bat ketenat pulit uba Preston Tingsong uloong ki Deputy Commissioner kinsa ya kakai pot kabapin ya kajing don kam ya ki bor pahara harilum khasi bat jantia nak benta kajing pelong ya ka election syaka yeng dor bar Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jantia Hills Autonomous District Council kaban tap vote ha ka arpuai trik urempang ka KHADC kadon 6000 news pa khandai pu pratali ka jaka tap vote habaro arpu khandai tali ki constituency kat ba ka GHADC kadon tang sau spa prapulai tali ki jaka tap habaro arpu khandai tali ki constituency ka KHADC kadon 6000 news pa khandai pu pratali ki jaka tap vote habaro arpu khandai tali ki constituency kat ba ka GHADC kadon tang sau spa prapulai tali ki jaka tap vote habaro ki arpu khandai tali ki constituency nakaliang ki DC kinhap ai ka jingkhen ringkat ki SP bantip katnu ka jingdon kam ya ki pulet pahara nakabenta ka ni election ha ka ba ansa ai jingkhen ru ya ka jingdon jaka thap vote ka ba khamdon ka jingya khlut bat shongshit election uba Preston uloong baka sorkar kan saminjur ban mangshu ya ka jingdon kam bor pahara nakabenta ka ban pelong ya ka election ka ba yad bet bat jai habaro artli ki Autonomous District Council habakali syapanga jing mang pisa nak benta ki jing pelut ha kani ke election MDC uba Preston uloong baya kani on sala ban ai jing ken anda ki Deputy Commissioner na benta ki district kin sapha ya ka jing dan kam ki badai ban mang ya ka pisa ban pelut ha kani ke election ki artli ki ADC ki hap ban bay pisa lang nak benta ka jing pelut ban pelong ya kani ke election sai sin pat ngakwa ya kaban pensyai bat ban ai kan ka statement kaba ya dei bat kan election MDC kum mangila patai ya tu kaba nekok pakai dei ba ka proses ka penyabiat ang mendaka ka draft electoral ter kadon ka claim counter claim nang ta ka modification nang ne tai je kaba ngasukwa ban penkan mal ni kalong ba ha ka arbon neutral kadeka final publication jongka electoral kata kadeka final bat kumju ru nadu ka arpunyo tarik monde country kamu to model code of conduct habaro artli kini ki jurisdiction jongka Khasi Hills District Council bat ka Jantia Hills Autonomous District Council bat ka ba lai ya kaban file nomination lu ngin sedang nadu ka arpunyo tarik kamu nadu ka sinukong bat ka filing nomination kat kod adu ka lai tarik kabadai ka Monday jong uniu arajar ar pusau February ha ka por lai beji bat ha ka ju ka singi pada hadin jong ka lai beji kan don ka scrutiny ya ki nomination papers nang ta ka sau tarik ka de ka last date bakin withdraw kini candidate ki bakwa ban withdraw ya nomination papers nang takkan riu tarik kalong ba ban penbena ya ki valid nomination paper ya ki valid nomination paper bat ru hakaju katukas ki riu tarik ba an airu ya kenika sebot jong kituki parti bat ru jong kituki independent kiba apply ya ka kibat submit ya kan ka nomination paper da ka benta kan ke election ka ban salong habor artli jong kan ka discouncil to kaski tabut kalong arpuitrik bat kapor kalong nadu nyo buji step adu sauji bat kasni ban nyo buat kalong ha ka arpu sautrik jong ubenai February haraja akusan kepada kasih Monday hak tu kasih ingin benar ya ka ya ki bajok ya ki karen lembah jong kanika election kata kanika bang suka ban perkemau bat kanika model code of conduct kumong pi nadu laskin kong kan rekam pura hakini ki artli ki jurisdiction jong ka Jantia bat ka Khasi Autonomous District Council kata-kata ka bangkwa ban pensyai kum ka jingpat kan mau sa sisin pat
na kamentakan ng election MDC kaban salong haka arpo itarik. Ya kan niru ni IT haka district administration laga jong-jong lada kisngau balasi don kam yaki additional force nilalong ready ban penbiang ni kata nang kamentakan ng election dan leya kata komo pi ngamnod ban ong hadung ta kino ki district ki basngau kam don kam agi haka additional force teng lalong ready na kaliang jongka state government ban penbiang yakini forces por ngimla ban ong namar kan ka ade ka assessment ka bahle na kiliang ki DC la ka jong district ti ya kan ngam parla ban ong hadukan no ka .com ka jinglut ti ya kan ngin sala ban ya thu ep de hadin bakila ai lut ya ka estimate la ka jong district lembaki deputy commissioner kaju i kom warjar kenai hakaba we candidate ban cross ke jepulot sanmak teka